Kane ka dei ka Batesi TV. Katba ki sngi ki la nang ïaid, kumba ngi la ïakren ha ki sngi kiba la leit, ka jingkylla ha ka saiñ hima sima ruh ka la nang jur. Bad dang ha kane ka taïew ruh la sakhi ïa kane ha kane ka nongbah Shillong. Ka jingkylla ha ka saiñ hima sima kaba la sakhi ha kane ka kynti ka dei ha ka Shillong West Constituency. Na ka jingwan shakhmat ki nongïalam jong ka seng Congress na Lumkshaid bad Lumsohphoh Unit, ryngkat bad ki nongïalam ka KHNAM Shillong West Block. Kane ka jingwan ki nongïalam jong kine ki seng ban kyrshan ïa u MLA ka UDP u Bah Paul Lyngdoh ka la paw ha ka 20 tarik mynta u bnai Nohprah ha ka jingïalang kaba la long ha ka ïing sah jong u Bah Paul Lyngdoh hi, Bolong, u MLA jong ka Shillong West Constituency. Ki nongïalam ka Congress Lumsohphoh Unit pat kiba la rai ban kyrshan noh ïa u Bah Paul Lyngdoh ki kynthup ïa u President u Bah Robert Dondor Shullai, Working President u Bah M Syiemlieh, u General Secretary Bah Harlan Curtis Wan, ryngkat bad ki 15 ngut kiwei pat ki dkhot. Katba ki nongïalam ka KHNAM Shillong West Block ki kynthup ïa u Bah Boldwin Nikhla, uba long u Disciplinary President, bad u Educational Secretary u Bah Frankie Nikhla. Bad ngim dei ban duh jingkyrmen. Lada ngi ka shong mynta ha kti jong ngi. Hapdeng kiba bun ki jingeh, ka don ka jingong ba katba ka miet ka nang synñia, ki khlur ki nang kham thaba. Te ngi ruh katba ngi nang mad ki jingeh, kata ngi nang thrang ïa lade. Ngam dei tang ma nga u nongïalam, phi baroh khoit phi dei ki nongïalam. Te nga ngeit ba phi wan hangne da kata kajuh ka mynsiem jong ka jingshitrhem ba ngi ïatrei ban pynbha. Ngi don tang kawei ka jingim bad ngi don tang khyndiat ki snem ha kaba ngin long kiba koit kiba khiah kiba lah ban peit ban mareh ban kit ïa ka kam paidbah. Baroh shi katta ngi don lang bad ka seng Congress. Te ngi don lang ha kajuh ka seng hynrei ka patiaw ïa ngi ba la don ha ka seng. Te don ba dang thymmai ka ni shakhmat. Sngewtynnat ban ïatrei kam lang. Ka jingrung jong ngi te ka long ïa kaba kum kren president kan. Te ka long tai namar balei ba ngi te pyrkhat ba ka long ka party riewlum hi, ka party riewlum hi namar ba teng teng ngi leit shatei to ngi kum ki mynshuwa ngi dei ki party jong Congress. Ka jingtreikam ngi peit ka pher. Te ka long ka jingsuk, jingbymsuk jingmut kan don hi. Te ka jingbym treikam ruh ka long ka kam lah ban ai kino kino ki kular kaba ki la leh. Te mynta pat te long ïa kaei kaba la leh na bynta jong kine hadien katno snem ja. Te hadien katno snem naduh 2013 haduh mynta hi teng teng ngam pat ju ïoh tang kawei ka call na pdeng jong ki. Te ka pynlong noh kaei kaba shalyndet ngam tip. Te ynda nga la phone hi te ngi ïoh ïa ka call ban ïakren ïa ka sur. Hynrei lada ngim ïoh ban, naduh 2013 haduh mynta ban da kheiñ, lada ngim phone hi ngim ïoh sngew hi ruh ïa ka sur. Na nga hi marwei ruh ka daw shimet ngam don. Te ngi la ïohi naduh mynshwa ki la synshar kine ki party mo, kine Congress, kine ki BJP, ngi la ïohi lut ki rukom synshar. Bad khamtam kane ka Congress lei la poi ki por election. Pynbeit tang pisa tyngka. Ka long kumta kein. Tang ka por election ki ai. Long kumne kumba ki shu ai dohkha ïa ngi. Kim nang pat ban, kim pynhikai pat ïa ngi ba ngin kwah ki. Te ba nga rung sha kane ka UDP mynta. Nga kwah ba da ngi la jop da kane ka seng, da kane ka jop. Ba nongmihkhmat jong ngi in hikai ïa ngi kumno ban kwah. Ym dei tang ban shu pynbang dohkha.